Iro bahaba piwan hagene ka Bible study penang yo ia ka bor haga jing kaktin ke jong belai kabapi ai jaka haga donot jong pi kan kersyan ya pi kan kersoi haga donot jong pi bat kaktin ke jong belai kan long ka bor na ka benta jong pi ba pin la ban ka jing Kristan ka ba job kan ngidon ki jing ngidon kijing ele ngidon kijing sngosi ngidon kijing kuslai ngidon kijing telot ngia kendo bon ja ki ai hagene kijing hangne slapertai henrai habaka don kaktin jong belai batni ken mau ba kan ne kaktin jong belai ka ai jing tengen yang bat ia pi bat ngi yo ya kijing jat haj habangi pai syakaktin ke jong belai tatongin yai puson ngin yai penlek jingmot ngin yai tap ya kaktin ke jong belai haga donot jongi na kawei kata yau syakawei pat habangi wan hagene ka Bible study bat bangin yai pen kok ngoro ban le kat bakum kaktin jong belai tingala perkan saka ei pat ka subject kabangan ai bangin ya keren hagene ka Bible study kiba bon ba ki pang lani ki subject kiba per bangila ya keren na tu gisnam barang sedang ban ya lenti bangin ya don ya kene ka Bible study te habangala perkat ngala puson ngala bu jing duairo ublei ulaya lam ya ka jingmot jing berkat chonga ya kene ka wei ka subject ka ba day bangin ya keren namar babon na preng jongi ngempoi shano ngempoi shano layak keren ya keren ya selok lek jing seng kumta terter henrai ka don ka ne ka wei ka jinglong ka bangi dei ban pendo pendamno haga jing jongi bat kata ka subject ka bangin ya keren kalong syapang kajing alhia kata kalong ke subject tongin tho ya kata kajing alhia lane kajing long alhia pila bantho kumta pi kane kade ka wei ka benta ka ba bon sen ngim da kampuson ngim da kampen lek jingmot ngim da perkat tan syapang yalade hagabaya dei bat kane ka jinglong alhia kumbanga ong menta bakadei kane ka jinglong kababat traj ya pi lane ya gibril kababat traj hadoba mut ban le kumno ro empoi jaka empoi shano empoi thong namar bakabat bet kene ka jinglong alhia to ngin ya keren ya ka jinglam perang to syang to jing lam perang to pila ban to ka jing alhia kamot ka jing alhia kamot ka jing jai pede kamot ka jing jai pede ne jing jai to full stop kadei ka jinglong gaba ubriu kwa kadei ka jinglong gaba ubriu kadei ka jinglong gaba penlong ya ubriu penlong ya ubriu ba om kwa ban trei minot ba om kwa ban trei minot ne trei shitom nang ta ka jingmot jing perkat kadap da ki ai ki basnio ka jingmot
jing perkat kadap da ki basneo ka jingmot jing perkat kadap da ki basneo ne ki ba jaklia to ya kata ngila to kato ka jing lam perang kalong kumto kane ka jing alhia haka parang ki ong slothfulness kane ka jing long alhia kamot ka jing jai pede kabalong laziness ka jing jai pede ne ka jing jai to kata ka de ka jing mot habaong jing alhia kamot ki briu ki bajai pede lane ki briu ki bajai to yo le sedon na preng jongi ki badon hagene ka Bible study yo bangilong ki briu ki bajai pede lane ki bajai to yo bangilong lazy yo don na preng jongi ki badon ya kata ka jinglong kabakum kata tetongin ya keren ya kene ka benta bakla da don na preng jongi ki bomlong kum taru hakawei kaliang henrei yo ba hakawei pat kaliang ngilong kum ta tengin ya keren bat nganget bakane kan long ka jingkerku kadei ka jinglong ka ba penlong yo ubriu baon kwa bantrei minat netrei shitom pi ubriu kwa ban yo ya ka de ka basok ubriu kwa ban yo ya ka da kalenti ka bomdei tedei namar kata kadau bajur kata ka jinglong alhia tre bantrei minat netrei shitom usapoi shekikam to kam thêm kam lute kom ta terter ka jingmot jing perkat kadap da ki ki basneu ne ki bajaklia kata galong ka basisha ubriu ba alhia ha kane ka jabing jo ha ka jingmot jing perkat jo lapen dap da ki ki basneu lane ki bajaklia kadon ka jingong komne sngap maha sngap uksut open shoy ya ubasmat basting uksud open shoy henry ubriu uba alhia open shoy ya uksud open shoy ya lane ubriu uba alhia open bor ya uksud ban pen shoy ya kalong ka jingong gabas ngau kumba syukuran kai tangba kadei kabasisha pi usoitan lane uksud open shoy lada uyo ba pismat pisting kenang ba penam smart nam sting henrei utau briu bala syong kulai kata ka jinglong alhia open bor yo uksud da kata ka jing alhia jo open bor yo uksud ban pen shoy yo Ula banle kikam kiba sirkai ti kalong gajing sisha habangi keren syapang kata gajing alhia kam tam lei hagini ki juk jong kane ka perthei mobile kaba menta nganget bala dede ba le research mo ya gajing alhia jong kibriu ong bait nado usnam arhajar shipeu syapo bat arhajar shipeu hadu menta lada le research nganget ba kumto bait kan ya fair tharai ngia menjo namar ha kane ka juk mobile menta lelei ka jing alhia kala syongkulai lot na do gi kena ret hadu gi samla senrang samla kentai wat hado gibala he lasan larang baro kajuk jong ga mobile phone
Kaba penlong ya ki brio ngan nembong yano ro. Kaba penlong ya ki brio ba ndalak kendit hiak ro. Shoot hiak da page nantate page mobile suang to. Kalem lap bayo sngau kapor galak ya sejengai. Tiban le ai don por show. Dang mensua ngisyat ong mo ba ya kita gajing kerni jong kibriu ban pet TV hagapor gabanga dan sedang ban le ialap mensua namarba tang kabel TV ro 4 dadon baha dang don babon majority gede gitu ki TV antina mo don da antina tebon bon sin ngidang ong ba kibabun kilong ying long sam hagajaka ban syong hagajat jong gading pna ngijuong kumta ba penban ki syong hagajat jong antina kibabun kilong ying kilong kumta ti hagajinya jong gapor kimi bat sakitoki kabel nami sakita taskai lane ki dish TV lane ki ai kimi sakito pat ndalami segitu lak nang bang kata gajing penlut por hang to te kilong kemi kilak gemno por janmit kumne lane haduk kham sibet ro ki syong kroi gato ka kamera ki pej serial nang ta ki yam ro yodon balak long teng kumta kilong kemi hang ne yam ro namar banang bahaban ak teketu ke serial ro kakut por ba internet baik kuak baik ban tip next kalong kumno hi tagada mlong bando next ro haban ap khnang ban yo page namar ba mlong bando ti hadin nang ta ga jingya jong kapor kumto te one part sa kene ga mobile phone mo tadang nang kong kawan sywa kumto tit kumto lawan tu ke mobile phone to kampat dapher kibreu ki kerni haka keren phone tang haka ya keren hadin nang to pat kawan no segini ki android kini ki ai barakhat menta bat ki babon kilangam celap ka jinglong alhia kalakeu hado kata-kata pak kam ki kemi ki kpa ya ki kon kim patya mki dang thi do uding umau ban ya kabaki kita gikon alhia na jing thia ru kim thia ki thia abet ki page mobile te yo kumno kata kadei iapi lane yanga tongin ya perkhat ban ngin ya penbej elade te tongin tho pat sakumne kadang dei hi ka jing lam perang haba keren kelum koma haba keren kelum koma kane ka jinglong kakta hagiliang baro kane ka jinglong kakta hagiliang baro kumne harum to hiai kabaningkong harum haba keren kelum na ya keren tang ya ga jinglong mensim ya keren kelum baik kombakalong bat met lane bat do bat mensim kane ka jinglong jai pede lane ka jinglong alhia kakta hagiliang baro kumne harum kabaningkong tho angto ha ki jingmot jing perkhat ha ki jingmot jing perkhat to kakta ia ka jingmot jing perkhat hakane ka jabing hakane ka jingmot ka jing perkhat kane ka jinglong alhia ka jinglong jai pede habakala yo ban syong hau breu kakta ia ka de kabor jing perkhat ka jong breu kadon ka tu ka jing ong ka babaro ngia tip ha ka ong ba an idle mind an idle brain lane idle mind is the devil's workshop kajabing ka ba jai pede ka ba alhia ka jingmut jing berkat ka ba alhia ka long ka karkhana ka jong syaitan bat nang ta
kimi ki jing perkat ki ba sniu kimi ki jing perkat ki ba jaklia kimi ki jing perkat ki ba bomman kimi ki jing perkat ki bom day namar balai namar bakan ne ka jing mot jemerkat kalong jai pede haduk kata-kata msngau tenat ban perkat ia ka kam ka jam msngau tenat lada dei ki khna ki badang le skol ban perkat ia ki jing pule bat ia ka ne katai msngau tenat namar badai ki riu jai pede ka jing mot jing berkat sngau tenat bet ban perkat ia ki ki basneu sngapa yo don na pedeng jongiro ki bakane ka jing mot jing berkat ngilakom perkat bakala yo bakumno don na pedeng jong pi ki samla lane ki long kemi long kpa yo bakumno ngilakom perkat ya ka ke basneu kadau ka ba penlong ya pi ba pen perkat kumta kadai namar bakadon ke jinglong alhia ki briu basmat basting kim judon por ban perkat ya kita ki kila ban yoi kala ban wan hanrai ban perkat om don por sengabah Deina kata kadau u David u angkumno ba marway halaka jingtia aga por menmet ngapuson ya ki an ki jong me atrai ngim don por ban perkat ya ki baja khlia ki baja po ki balang pop rei perkat ya ki bakan jaman se perkat ya ki bakan jabeneng perkat ya ki badai bad ka jinglong ka jing em bakan jaman se habangat hia ngasu ai nuksa dalade habangat hia ngaperkat ka kubor bangan yalap ngaperkat bat anda bakalawan hanga ngaperkat kumno ngan yalap kumno ngan sedang kidon kipor ki bangam perkat kum tahan rei ngaperkat ye ki dekot nakaktien ka joblai ngakan mau ya kata ka dekot ka ong kum ta ngakan mau ya kata ka we ka dekot ka ong kum ta Bad om tang habatia anrei habayat bayeng lane bad don hangno wadai bagane ke jing mot jing berkat kan alhia lada ka alhia kaladei ka karkhana ka jong syaitan tongin nempat ya kedeu ye gid kat bible ngin saya keren hadin nang ta ka baar ka jing kta jong kane ka jing alhia tho angto ha ka liang ha ka kot ka khia kabar lada pai ha ka koi ka khia ha ka koi ka khia pi ka jing al hia ban trei ban kta lane ban ki ban ksar ban kilan met ka khate no ya ka jing koi jing khia ha ka met ka jong breu Hakawai pat kaliang kidon kibriu kiba mbang ban bam bandi te nang ta kajing yo thia yo dem ru kambiang namar balong alhia kata kamet ka phat kam shat kam klan kam smart kam sting kata ka bormet kam thaj ban thia ru yo thia leng a kamen sim ban bam bandi ru bang bam bang di bah namar bakadon ke jinglong jai pede hadin nang ta kiwan ki jingpang ki balai phujaj bagi jingpang ki babun jaj ki bakta ya gamet ke jong breu thau ye ki jingpang kum ke jingpang sini thau ke jingpang glong snam ki jingpang bp ki bakan rei hagini kisngi ki jingpang gastrik ke jingpang met ke jingpang ke jing sngat jong klen bat kum ta ter namar ke jing jai pede kidi ye gidawai henrei gidawai kimla ban pen koj pura namar kata ke jinglong jai pede kabalate kabalakom kabala penlong merau yo breu hoi don pat ki breu ki long kum ne haba ki jai pede bat ka jai pede bat ka bang thia bat ka khlain bam don pat kum gitaro denam
Hagawai kaliang kidon giba embang bam tiak rum tiak bah tang ba hagawai pat kaliang kidon jaj beriu ba ban kejai pedek kebom le kacing jai tu kebom la batai bam ro kacing klan tiak rum mar sen bo kram baik kum kita ro kidon tetong ngia keren ya kacing jai pedek ngihap ban ya poi sataro tong ini ya poi sagabalai ladap hai pat haga jinglong jing em kabala haka jinglong jing em kani ke jing alhia haka jinglong jing em pan kapen hiar dor lane kapen po dor ya breu mano ba iternat mano ban yaro ya breu ba alhia ba jai pede dalade yalade upen po dor lane pen hiar dor yala ka jong kalong renyeng dene Uai ban yaro ya pi lada pilong ki briu ki ba alhia ki ba jai pede tangu ba ben sudah te kata kalong renyeng bat kata kalong briu man briu jo kata ka personality ga jo ula syap ula penpo dalade lade na kata ka jinglong alhia hendrai ki briu ki yaro ya kita ki ba smart basting ngiyaro ya kita ki ba trei bakta ki ba trei shitom ki ba let ki ba wan bat kum ta ter Pila dapai ke jinglong jing em kakta ya ukum ta hadin nang ta kapenlong ya wat baun poi shadow baun long riu kai habaong riu kai kamot ubriu bom donong rem ubriu basu syang syarum syaneng ubriu basu penlot kai ya kapor hang tu hang ne bat pelas nalor kata ubriu ususyong tatlat ya lade kat habadon keren lorni bishar pek ya ke kabade ke jong kiwe bat kum ta ter bat kiwe patro ki ngop no hakakiat bat hakiwe ki jing di bu ai habala trei kane ka jinglong alhia nang ta larangi pai pat syagabasau kakta hagane garukom kabasau ha ka jing pule to ya kata ngi ya keren ya kibada pule ha ka jing pule lara pai se ka jing pule pi ki khna skol ki ba alhia don na preng chong pi kini ki khna samla pi le skol man shwa le se filamat ya kata homework ro mjudep tikna syak mai syak sempat kumta ter ki punishment ki babon bat kalong gajing leran kalong gajing ja buram nang ta kabami nang ta kalong sakut kelas fail sakut haju si haju bat omdon jingkiu kardan lane kamdon kata gajing start kaba pura kaba ukna lane ka kena kiba alhia haga jing pule bakin yo ya kata ka jing start kaba pura kila ban pas nuksa la ban pas ya ka be henrei ka jing start pat kadang long tangkat kum bapas metrik kiba alhia kilong kumta la ban pas ban le pule doktor hakini ki juk mental lelai dadon tangka pisaro saya ong mo la ban yo ban lek pule doktor ban la ru ban pas henrei ka jing start pat omdon enda habala long doktor lek sim dawai kinong pang sisen ro mjem arsen ro mjem ai ka dawai sibon syu antat la rakam dei da kane la dei da kato kala penjem kato namar baduna ka jing start kaduna gajing stat mendai bakaran bahnya no yano andrei habat duna gajing stat kemi gajing kelumar ki babon cai tedei namar kata-katau nyemdei banlong ki ba alhia tongin ya poi pat kabasan habangi pai hakikam ki jam to angto kabasan hakikam ki jam kalong komne ki babun ki kam ki la shu sa teng dene
Kiba bun ki kam ki la shu sa teng. Kadon ka jing ong ka ba ong kum ne. Wat ju ong ngan le la shai ya ka ei ka ba phila ban le menta. Singap ba. Wat ju ong ngan sa le la shai ya ka ei ka ba phila ban le menta. Kita ki dei ki breu ki ba smart busting. Ya ke ei ka bangala ban le menta ngam dei ban ap ban le hadu lasha. Pi ki kan thei. Thia man mit shwa ban thia man mit. Kadang don ka por le se ban sach tiar. Ndala dep bam ja mit mo. La ya pej ba yo don ba le kom ta. Dang don ka por ban sach tiar, dang la ban sach tiar. Henry ngat sasaj lasha. I ang to ya kato ka tiar ka ba jabo ka ba da bam da pendan kam i ang to. Kalong ka ai ka bom ikot ikhya bat ka bom itanat. Pi ka jing em jongi ka dei ban long ka jing em ka balong renti ka balong disiplin. Am dei ban long julum kata ka jing em. Kum ba im kum ki ka yeng ka jing bu tiar mo la long kum ka sem sniang kum ka ei raka ei tenamar kata katau ya ka ei ka bala ban le menta ki breu ki basmat basting ki le no hi menta tenang ta namar lada ka trei ka jingjai pede lada pai ha ka jing ha ka rep ka riang ru ki lengkha ki sa syara breu bajai pede lengkha ki sa syara ula ban rep le se ong bai katto namar baterai ke jing jai pede urep tang katto tigilang kha bon ki sa syara bat ki wei ki jai kam ki jai jing trei jing kta kim poi shano nang ta tong ini poi sa ka ba henriu ha ka ba yatei pat bat ka kamai ka ji tho ang to ha ka kamai ka ji Kibriu kiba alhia lani kiba jai pede haba pai syaka kamai kaji kiriu jai pede kin om yo lum spa ai bat kilong duk raitong serta bat dei naga dau bagi babun kisulong makia bat kisulong nongkrong ublei ula ay kikti kikejat kibabiang ublei ula ay ka met ka phat ka babiang ya ki khot met ki babiang henrei anda haba ka jing alhia ka yo ban syong kula yo ubreo wat ha ka kamai ka ji ka trei ka ta ka ba ya dei bat ka jing yo jingkot ka nero ubreo umpoi shano kumba nga ong mene ukwa ban yo ya ki ai da ka basok nang ta pai pat syagabah nyau ha ka ying kasam kakta ha bagi pai ha ka ying kasam kalong gumne kene ka jing alhia lane ka jing jai pede kawan ra ru ya ka jing ya kelumar ha ying hasam kiriu jai pede kiriu alhia kiwan ra ye kijing ya kajia lada u kpa jong gaying ulong bajai pede kimi kijing ya nia kijing ya mai kijing ya kenroi bat kijing bom ya sto jing mot bon se yo le se don kum kita kilong ying ki bamat kum ta lane lada ukpa ki khon ulong ubasmat basting henrei ka kemi kalong ga bajai pede hang ta haru ka yeng kasem ka kelumar bat ka paj ka pra tang na ita idau namar ladakan ne ka kemi jong ka yeng kam nang ban le ya lagi jong ki kam badai ban le ban pendep ya lagi jong ki kam ram badai ban pendep hangta kimi ki jing kelumar ke babon jaj tenang ta sakikhon kiyo i kata ganuksa sakikhon kiyo i ye ki kimi ki pa ke basu ya daj bet man lagapor ke ka jing hikai ka baki kimi ki pa kanuksa ka baki kimi ki pa ki hikai ye ki khon dene
ki khon kim yo i ba i me i pa ki adon ha ka jo ka jing mot tang na ka dau ka jing alhia ki mi ki jing ya huri huraman la ka por te ki khon ki san ha ga bakum kata ka jing long kalong ga bas ngau sang son batenda ha ba kisan ha ga bakum kata ka jing long dei namar kata ka dau sami ki khon ki ba di kiat sami ki khon ba syong surok sami ki khon ki ba syang makia keleng dei namar ba kiwan na kita kilong jing bakum kita pila ban saperkhat janai ba halaki chong ki yeng kisam lane hangno ba pidon kumno bakane ka jinglong alhia kakta hado kata tangini apoi syaka ba pra pat pitho angto haka imlang saklang larapai syaka imlang ka saklang ro laraki nong syong snong kiba bun na ginong syong snong kidei kiriu jai pede kiriu alhia te to ngam kedau kti ya ka snong jongno sano kidon ki snong lese kini ki wei ki la ban syam ya ka jo ga bangang ala syam pila ban syam kata kini ki balahe kidon ki snong ha ka ba ki shenrang kim ju kham trei henrei ki kenthei ki rap ki ra mo khiu ki le chapanthor shenrang ki le ayu haba ngakeli ngaong haba kumta ki shenrang jong phi ki le ayu ki ong o ki shenrang jongi ki shushong di bat ki yap ki yat baro si singi te ha ka ba kum kata ka shenong ha ki ba kum kita ki imlang salang anda haba pai syaka senong katau ka senong ka dom bat ka sadin balai namar babon kireu jai pede ha kata ka senong ngalai ha ka wai pat ka senong banlek samit ha ka jinglek yalap ba anda haba ngala lek kita ka senong namar bala lek samit nadok gamit singi sajan ti la yo i bakilong kumto ti hakamit sngiu belai ro samit biang mut wan pai da kasngi mande anda hakasngi mande la sngiu le ran ban khithia hen riu baje la sngiu le ran ban khithia balai namar bakita nadu sau baje kila ya khithia kia kre kia krom kia shet ja kia song ja kilek beri kilek trei kilek ta te dapat ia kata kasnong ka pernai kasnong ka khoj kasnong ka itanat kita ki badhi babam ki babu aj ki bai ki duna bah kata kasnong namar balai mdon por ya mare selagi jong ki kam ki jam kata gaya keren lorni kata gaya bishar iwe gaya pekmat iwe kataro kaduna bah hoi kidon nang baga duna bha namar ba umdon por namar ba yasmat yasting pe ye ka snong ka thau ru ka khoj ka suba kumta namar balai namar ba ka kamdon ka jinglong alhia ka snong ka thau ka long kumta nang ta ki balai bawan ki sngan na kita ki snong ki thau namar habadon ki briu alhia kitu ki briu alhia ki la ru ban long ki nong lute bat ki nong to teka kam sngan ke senong katau henrei habat don ki briu basmat basting kasngan ke senong katau ro balai om don kum kita ki batu ki balute nang ta to ngin ya poi sya ka bakhandai pat ki lok ki jor haba pai sya ki lok ki jor une ubriu bajai pede lane uba alhia sengap laong kumne uriu jai pede uyadei paralok tang bat kitu kibakum mauhi uriu jai pede uyadei paralok tang bat kitu kibakum mauhi kata gabamot bat kita kibalong riu kai riu thok riu syukor riu syutia kibaba kia keleng klem kam klem jam bat kibasyuthap ban syu lute ban syu tu ban syu yobam nang no kakta
haba pek ya utau beriu bajai pedek ba alhia ki lok ki jor joro ki long ki bakum kita. Tedei namar kata-katau song baya ubriu ya ka jinglong ka jong beriu la ban itu naki lok hagiba uyalek lane uyalang paralok. Kaba sipeu kaba khaddo haba pai syagene ka jinglong alhia pai no haka balang thọ chúng ta haka balang lada pai pat haka jingya dei haka balang lada u briu ba alhia udon haka balang lane hoj ulek jingya seng namar udon ka jing snau tenat ban lek jingya seng sengap bah namar kidon bon rukom ki briu ba ki lek jingya seng Don ki jaj beriu ki smart le jingseng namar ba ki don ga jing ngau tenat ba le jingseng ki don interest hendrai kam de setia ba ki terang ba ki wat sisa ya ublai ki don ki beriu ki ba alhia ro ki ba smart ba le jingseng anda ba ki smart ba le jingseng ki trek ro ban ya sim benta ki trek ro ban ya kit ya ba hadin nang ta lapen kit yo ya ki kam lapen kit yo ye kikam teka ei ka ba mi nang ta haba uba alhia ukit ye kikam kajing ong ga ongumne bun kikam balang kisakut haba shimti kireu jaito lane kireu jai pede bun kikam balang kibasakut haga ba yedei lada pai syaki komiti lada pai syakar ukom penkrek yaki jingdon kam haga balang lada pai syaki jingdon kam ban lekno yaki eikai kabadai ban lek handrei namar katrei kata ka jinglong jai pede kisah kod lot barok kita kikam empoi sano te anda habadon program ro namar batrei ka jing jai pede ngan sepet endala jan ke to kapor setang si mit lane setang mentang kasngi sedang ya kaban wat ban pule ka bible nang no ngan keren nang no ngan ya thuk khana enda habala yeng ngang ne hajrong pat song ngau babit ngau bom sem phang ngau bakum ne ngau bakum tai ong syu saka ei badang kwa ban ong no ngau bakelot ngau batko ong lot kadai ka jingjai pede ka ba penlong yo ubreu ba ong ya kita ki ei baro syam lapen kre lane syam kia ya ki ei nang ta tang kata lada ja ba ki tre ya kanoro lada ja ba ki syam ya kano ka kam haga balang ki tre bat ki syule ya ka tang dep rukom dei na kata-katau kakam kajam kadko kathot kampoi sano bonsin ngi juong bakakot tang haki rai ki bangi ya rai haki komiti henrei ban pentrikam ya kita ndon ngap hakapor bayalong komiti bayarai ani lasngo sirhem lasngo song sit ba lakum ba marsen mi na komiti lek ban ya lekno ya kita ki ai henrei namar kajing alhia empoi sonoro tekito kilong kisipau teli haba keren kelom kajing keta haba kadon kata kajing long alhia tongin ya sange syuang to katu kadei kajing lamprang te hakane kata yau banwan ngin ya keren ya ka main point 1 ngin mi na kene ka jing ka bakentang ka jong belai rengkat bat kini kijing sisa ki bangila yo ka tien ke jong belai ka keren sibon haga baya dei bat kane ka jinglong tengin sanang ya pule ba naka tien ke jong belai ha kine ki tayau ki bangin nang yo ban ya keren ya kane ka subject ublain ker khu yangi ngin mi nang ne rengkat bat ka